Kublasibo ni pibaro ki perlo parjor sacicin ngapren skopai pi ha kani ka channel kam tam ya kito ki parlok ki baju kerjaan nakapor sakapor te menta ngan wanra spi ya kani ka wei kan notis kwai dok ka bai tenat ba bat kala ban long ka jing mentoy ya pi ki parlok rabon ki baju sngot tenat ban ya le sim menta ki jaka beper te ha kani ka notis kalong ki price kilang kumne uban kong unyo san lak uba ar lak uba lai silak uba sao silak uba san silak uba handriu silak uba haneu silak uba pra silak uba kandai silak uba sipau silak uba kat wei silak uba kat ar silak uba kat lai silak uba kat sao silak uba kat san silak uba kat handriu san po wajar uba kat haneu ar po wajar bat uba kat pra sipau wajar kini kidai ki kat pra terli ha ki kerdan jong ki price te menta in ro saya ki consolation price kilong kumne uba nengkong unyo sao hajar uba ar sao hajar uba lai sao hajar uba sao hajar uba san sao hajar kumta terter bat kidan ro kumba ar pau terli ha kador sao hajar marwei kini kidai ki price ki babon ki balapan kret na kabenta jongpi ha katai kasngi te pila ro ban share saki parlok jongpi kenang ba makiro kintip lem ya kani ka notice kwai dok kha te klem dapat slam ya kapor togin page na ro basdang hado ban takut kani ka video ngin skau tho shai bat hangno la penlong ya ka bat menno la penlong ya katai ka jing kau kwai ha katai kasngi te kena paslam ya kapor ko jangpi tongin pai si sinton ya katai ka notice hangno la penlong ya katai ka notice kwai dok kha hakaba uban kong unyo san lak uba ar lak ka jing ya kau kwai dok kha balapan ya da uma bicar dakar bat utrai pung ka jaka hanong jingi lom trep pung jong uma ibor mi pale west chantia hill ke tarik on ben kwai kan long haka khandai tarik nai bapra ar hajar ar posan ka pos dang kan long nado khandai si tang mentep kan kut hado ar si tang janmet ka do tiket hakadai kasngi kan long skat san spa si tiket uwei ukwai hakaba uban kong unyo san lak uba ar lak te ngatarai pela sengo tho hi habaya dai bat ki price kumbangala deban pule na do pasdang kane ka video ngangai ba pedas ngo tho hi ya kajing ai jong ki price ha katai kasngi te kendiat tongin pet ya ki kendon jong katai ka notice kwai bala penlong ha katai kasngi na lor ki dok ka rim on the dok ka thamai sakat ar kwintal ha ka sitarik na ba pra ar hajar apusan ha ka por sipau baje men step on ban kwai sa hotli ki pung on de tiket na do ka pra tarik na ba pra ar hajar apusan ha ka por pra baje men step on sha ban bo jaka da usej nirwiang bat on weng ya ki deng la ni ki sej tang haden shikanta haden baladap de ya ki tiket ha katai kasngi sisen baladap ki price ki rawon ki bendhok ban thau kulmar om sha ban de ne diket harot jong kapung kajing jingai uwei urawon kan long kat sao inchi marwei on sim jing thau habaro ki jai dok kha lai no tang ka he khle la ni ka silwar kap om sha ban de jing de lai no tang ki bam khwai ne ki tiar khwai ngin ai lat tang ya kito ki basiu online bat cash ngin om ai booking kinong de tiar khwai la ne ki bam khwai ki dei ban de tang hakapor step jong ka khandai tarik nai bapra ar hajar ar posan te ka bas ngau tuna so lorang ta kan don lo ha ka lokitro ha ka tai kasngi ha ka ba u fast price unyo daka alto keten brand new lane ula ban exchange da kapisa kumba lailak ar pau hajar nata uba ar lai pau hajar uba lai sipau hajar kador jong kani ke tiket kan long lai spa si tiket bat san spa ar tiket te ka notice kana po sha ka bakut ngai pilas ngo tho hi na baro ke jing batai kani ka video te kerpat ya kito ki parlok ke bombar snga tho ya kani ka notice pila ro ban sim ya uni unambar baladon hatrai jong kani ka notice bat pinsa
phone ha kita ki number bat penpau ya kajing snow jong pi habaya dai bat kane ka notice te tang kata kubresibon